Kani gade ke Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kibahiyeng jong Biangborlang Nongsiej. Hadu kini kisngi kidang yaiwat bat kemilanti. Bau niu samla on swan pai no shalayeng. Wat hadien khat asngi bau laja na layeng. Biangborlang Nongsiej udai ubala poika hakasnong mau prem lum leer. La kumba arbanai menta. Bat dang hak arplai trek uniu nailar balala. Ula phone sia ka kemi halu mau ba. Banyatho ba unwan ka shayeng. Bat uda pakre jaru ban bang. Hanre haba shem la poi shayeng jong ka kemi hadu ka khandai baje men metru. Ka kemi ka la phone yu. Hak bau la jubab bau la jan poi shaka yeng jong ka. Hanre andala dap shpo baje ru men met. Shem la poi satya shalayeng. Kumta na kalyang ka kemi ka la phone biang yu. Bat hakata ka por ka phone ka lep no sundan. Da ka jingkup slai men siem ka kemi rengkat ka hamman bat ki para. Kinyak ha kiles dang banwat pat ba. Hanre shem la lap satya yu. Da ka bors nong ru klay lom bat pelong ka jinglet wa chakeleng hanre shem la lap. Laya thoro ba ka jingbot den jong pulet ya ka phone jong Biangborlang Nongsiej ya bala ju khot e do bush. Kasien ka bakat do bau lakran phone ka dei ha sherpi kan stress ha kasngi ka bau ja. Kumta na kalyang ibahiyeng kila karpa di kinu ki brieu ki baran jing tep ne yo e shapang jong niu samla bakin pen tep shakini ki number nyo not pra san khandai san nyo san nyo nang ta sa wei pat khandai hnreu iwei ar saw not khandai hnreu saw kila ro ban phone hakini ki artli ki number khandai saw pra san lai ar iwei saw pra non bat ha u khandai pra hnreu ar saw iwei hnreu pra san non Kasian ka bakado ukun yang na saying lok di te buang mes sejaya ngan wat pakai sto te ngangom to te ngala abe kataka khandai steng pat poi te ngala su phun no yu uang ngalawan te ngala jan poi sisno khandai steng jan tenda si pawa pade ngapun biang namar ba umpat poi mo masih uja kamta te nangapun pa ngamyo syu ya tak mo bai jong kam ring syu la syu long tit kunto ya por kita ni yang uang gumno uang belajar poi hari ngapun ngaklem keli kata bola jan poi tamba uang ngala jan poi ha iya jan poi sno long mình thuộc kia long Naduh mình đâu là mi na yeng ni libu da ko subha bro sian sem kanya kha ki e bro khai ni libu ya u ha ka arpho riu tarik u jun te la long arbanai mo te ni libu da ba so panat so komen mat kanya kha ba khom kha e bro te la shang stai te la long arbanai ke kajian no haka arpholai tarik te uang banganwan chani uklem poi te ngapun uang ngalajan poi te nangapun haka shpo wa pan myo shu e ta mo ba jung kumngang si bian Nongsiej kami jong Biangborlang Nongsiej te walajan Naduh ka arpholai tarik uni Agos ar hajar kanyo kat hadu kini sni tengah kerpa dia kipat ba lada ki yo iu kun jonga lada ki kin pentip ha ki bahiyang pasem jonga lengwal number ko